Kamaria ke pilgrim jong ke jingkermen. Kat kum na ke Bible bat ke jingkai jong ke balang. Ladangi pule na ke jingtho jong ki keba balang. Halor ke jing im jong Kamaria. Nadu balak pun balak haya ka kalong ke kun jong ke jingkermen. Ujo kim bat ke anna kim shem layok kun. Hadu ba kila no kerta. Kumta kila dua shirhem da ke jingej bat da ke jingkermen. Ha ke jingis ei jong blay. Bat haba ke anna da ke bor jong blay. Kala sngau tu ba kala sedang benseng ya ikelung. Kala duai bat kala IT teli kelan ha ke bor blay. Wala ke don ke jingis ir kumbalong lem paro kilong kemi kibala san kerta. Ki start psychology ki ong ba ka ei ke ba ka kemi ke perkat bat kangit. Hakapor ba ka dang pun ya ikun kumju karukom perkat bat ke cingit kan hiar ha ita ikun. Nyo iya kata ke balak ha ya Kamaria sya ke partei. Kamaria nadu ba ka dang rit hadu ba ka dang samla kalong ke priu ke bating burom yau blay. Ke bakarmen bat ke basyane lut hau blay. Bat Kamaria kadai kenuksa jong ki pilgrim ki bamenta. Kendiat toinya puson ka ke pilgrim. Ka pilgrim ki dai ki briu ki bayait lenti sya ki jaka ke bakhuit bat ke bakentang. Da ke jingkermen banyo ya ke jingkerku ne ke jingkoi jingkia. Henry ke bakam koridor kalong bakane ke jingit pilgrim kaya rap ya uni ke briu banyak umat ya belai. Balai ni ong bakamaria kalong ke pilgrim. Ngila ban ong bakamaria ke day ke pilgrim. Namar kamaria ke wat barbor ya belai. Kawat ban le ya kamon jong belai. Ni pule na gospel jong Lukas kalanong ke banengkong ke khot ke ba arpan riu hadu lai pupra. Habau angel ulap pau haka bat ulapen bena bakan sapun kun batkan sakha yo kun jong blay. Kamaria kamshem lakan taj wala kataru dak sngew thu shai ya kabau angel kren haka. Tang kawai ke jing trang jong ka kalong banle ya kamon jong blay. Bat haka ba kale ya kamon jong blay. Kakarmen bo blay un sepenyaj lut ik baro. Bun nap deng jongi habang yo lat ilet syaka pilgrim syaka khoj bat syaka kentang kumsha Lourdes sya Fatima sya Holy Land bat kiwe ki jaka kacingkeli kalong yano ngilet wat ngakermen ba kacinglet jongi sya kita ki jaka paper kadai banlap ya kacing sya bau blay udon. Bat ki batho haka Bible bat haka cingkai jong kebalang kilong ki basisya. Henry kacingilap jongi ya kacingsya kan omla banpoi yang ngi syau blay. Ni don kam benle ya kamon jong u. Kumbala le Kamaria. Kumta ngila ban ong kacingit pilgrim basisya kajongi kadai halasnong haparish hakari bat ha ki office ha ki ying kisem bat ha kabangi train kita man kasngi. Kacingit pilgrim jong Kamaria kat kum na kacing thok bakhuit. Nau Lukas klenong benengkong rekod kablai bakundai hadu sau pendriu. Hadin bau angel uya thu haka habaka Elizabeth kabab ki bahayeng jongka kalap pun kun Kamaria kalap mare bran bat ban leit banyarap yaka unika Kristan ki bala yomat ya kecing par kecing isnai bulai ki dei ban long ki bakloi banyarap ki weipan bat banyalam ki ban le ikamon ublai da kecing kemen ka Elizabeth bat Usakria kila yarwa ro yo blai
hakba ka Maria kala poi ha ying chongki tongi ru in persyang benlong ki wepat kum ka Maria banwan nyalam yaki labas ki bala sakma shaying ublay perkin wan ban yaro ya ublay baladai pule na gospel Lukas kalnong baar kerkot ke besar penyok ong ka Maria kala leit lang bat Joseph shadu she Bethlehem Judea wala kila tip ba ka chingyai lenti kalong ka bashitom ya kalong kumi ka bapura ki benai bat ban kha ya khun nengkong Henry ka Maria kala le ya ka katkum ka kalong ka kumi ka pendam burom hakupa ka ying ka sem Joseph Pause kene ke cingcia penban ka urlong ya ke cinya thu lupa ki prophet buat yo Mesia on kha yo Juda Galilea kumjuru na ka gospel Matthew kala nong ka baar ka khot klai ro khasan hadin bala kha yo Jisu u angel ula pau ho Joseph ha ka cing pos new bat ula hukum ya uban pet syak Egypt amar u Herod ukwa bat penyap yo kulung Jisu klem da sel thu ia kecing maya ka Maria kala ko ngu yo Joseph bat shimit kila pet sha Egypt ha kecing im kecungiru bon sin ngim la ban sel thu ia kecing maya ba per ia kecing ja ba per ki wan ja ha kecing im kecungi Henry ngishenya Henry nginget bau play udon ha ka kebalak mang nak benta kecungi na kitab Jeremia kalnong menkong kot besan bat habang shenya haublay mau un sepenyat katkum kesandur kecong u kene kede kecinyat pilgrim Shacklebury ki khana pateng ki be thu ba kamaria kalat donlang habala bishar pumhok bat la penrem yu Jisu benyap kala yai lang hakan ti Shacklebury wala kata kamyo lat banyajan shau Jisu namar ki sipai Roman kim island kamaria ka kemi klayo i yala ya ka ching stom khun bamrwe ka chong u ka jing stom ka chong u ka bal yo sngo ya ka ching risa ka jing yam priu bat ka ching kan ben ya khun bahok chongka kala kandu bat klayo i ya ka dur khmat kabar renyot da kecing mong pada kasnam kala budin ya kecing jauh senam haklenti kala yam pai donut kum ka kemi Henry ka cingkermen bat kecing shinya jongka hau play ka bas kam triang hato ngilong ne em kum kamaria habai ngimat ya ta kecing Henry ngishenya bat ngi IT lut yo play ladai pule ya na ka gospel Yonis kala nong bakhat khandai khod arpan riu du arpan yo halor ulum Calvary kala yo i ba yo khun ba ik tapman sim jongka kala lasaram na khak hakading pat kala kentiu ya u shajrong bar unya palor kading pna kakami kamyo lat watang ban kata ya lag khun kayeng barah kejat kading pna kayo sneu ya kecing pisa kayo i ya kecing lang a jong khon ka jongka kayo sneu ya ketin khaddu ba ulak khot mei hakmi une khon jong pi hakmi i mei jong pi kayo i ya lau khon pat ulat khot men sim kayo i ya kisipai kibla dung yo ka krung ka jong Jisu dau sum kala don lang bat kala penhap ya kamet ke jong Jisu na kading pna ka thum ya kamet bat ka badai tha bat ka sob da kasnam jong u Jisu ka kedub ka piam ka do khadu ha ka shwa ban tep ya u da ka jing ik ban ka jing rublay kayam seo si thang Henry ka yang scam ha ka jing kular jong play ukpa klem Keladin kumba kala kular ngalong ka shakri try ai kan urlong hanga kumba piong ha ka chingyai lenti ka chongi kumba
kumange ngia kendu bon ki jing tenju ki bala ban long ki jing pang jing stom ki jing kendu ki jing kerdu newat ki jing sha leben ki jing sha ino ha ki bangi ngi shania ki jing sha thombor lani ki jing sha panyab dushman ya ki ying kesem kalong ka ba teng teng ban piang ni don kam ya ki jing ki jong play bat kum kamaria ai kan ulong hanga kum ba memon ni pule na gospel jong yonis kal nong ba ar phor khar ban kong hakas ni nang kong jong tayo uchisu lami pan na kiching yap kane ka de kiching kermen jong kiching yai pilgrim jong kamaria ublai ula pendep yala ka kular ka ba ula klei baro ki umat kila kala kisur jong kiching kemen ka kami kala yo I yo kun uba kham bhapriu ukun ubala chop ya kiching yap yap shu manta ushong bishar khat ukpa sai sin ka kedup kapiam da kaching hun man sim pat kaching so thu ya kaching khot ka jong play nang bau angel ya uneus nem arjar apusan ukpa ba khoit ki jongi Pope Francis lapen na kum usnem jong kaching kermen ko henmen ko para baing tongin long ki kristan jong kaching kermen ngin kermen ba u play u badap da kaching is ai unsanyat no ya kaching kaching stom chungi unyat lut ya kaching na ki khamar ki chongi ru ya kita kaching khuslai kaching sudiao ki ba khanglat yangi haka habangi yo I habangi le I common ka jong play ni de bandon kata ka man sim ka bak ong bangan IT lut yaw play haka jing im ka chonga namar de ma uba don rangkat man lak kisngi bat klimat haka jing im ka jongi ni yaro ban isngu yo play na banta kini ki paro haka jing im ka jongi yaro ime ka jisu isngu ime ka jisu ni penan brom me ka jisu kublai shibun ka try jisu na banta kane ki paro haka jing im ka jongi